Welcome to KBM Review. Kani ke episode ka bamanta ngan batai lengkot EP saya ka pat ka banta na ka timeline jong ka Conjuring Universe bat kata kade na ka film The Curse of La Llorona la ju khot ru ya ka La Llorona da ka Weeping Woman ya ka khana jong ka ne ka film la shim na ka khana puriskam jong ka ka snong ka badon ha Mexico la pelaj pajba ya ka ne ka film House Name Arhajar khat khandai ya ka ne ka film la direct do Michael Chips bat kani ka de ka film ka baneng kong ha ka career ka jung u ba un direct la produce ya ka da u James Wan bat la tho ya ka khana da ka Mickey Doctory bat Tobias Yakonis ha ka basdang jong ka ne ka film la pen ya ka sin ha Mexico ya ka jingjia House Name khan reuspa nyo pholai ha ka bala pen ya ka ka breu u lok jong ka bat arngut ki khun shin rang jong ka kini si ying ki long ki basuk ba kemen ba ha ka jing im ka jong ki ha ka next scene lapen ya uwe ukun jongka ubadang wat ya laka kemi kat ba udang lej wat ya ka ulapoi harut jongka wei kawa bat uyo baka kemi jong u kadang ksi ya upara jong u hapo ban penyap ya une ukna ula syaptieng haba uyo ya kane ka jingle dusmon ka kemi jong u bat ulamut ban phetno nangta andre ka kemi jong u kala be na dien bat kala bat no ya kala pengam ya hapo bat la penyap lang ya uru kumba ngala ya thu ya pi ha ka basdang bakane ka de ka khana puriskam jong ka ka snong ka badon ha Mexico ka de ka khana shephang ka ka thei ba breu ka bala sho jing ya ubreu hadin kata kila ya poi ya thono bat la yo arngut ki khun shinrang handrei ha ka ka sngi uta ulok jong ka ula don jing ya de no bat ka pat ka kanthei ka badang khamrit karta bat ula ino ya la ka lok kumta kala smusi bat yampaj do nut bat kala rai ban keput yeu da ka ba penyap no ya kita ki khun jongka baro arngut ya ki ba hadu kata-kata kane ka thei bhabreu kala pengam ya baro arngut ki khun hapo ka kawa bat kala penyap ya ki hadien bala deble ya kane ka kampop kamsang kala smusi thang ya la ka jong ka jing bakla bat makaru kala no ya la de hakatahi kawa bat kala yap no hadin kata ngiyo bakane ka breu kala kelak suit bat ka kwa ban supen yap be yaki kena napang namar ka nge balada ka le kumta kita ki khun jong ka yaki bakala de pen yap hi kinsa imbiang ki kemi ki kpa ha Mexico wat hadu kini kisngi ki ba mentaru ki ju penting ya laki khun jong ki da ka kerteng jong ka La Llorona haba ki tam sneng bat sai lathan ki ongru ya laki khun bakim dei ban lek kai sejengai ha ka porjan miet ne man miet yo ki susha pen yap khamaka ha ka La Llorona tong ini pai biang shaka story jong ka ne ka film lapen ya ka Los Angeles House Name khat kandai spa nyo pholai ka ka breu ka bakarteng ka Anna ka badei ru ka single mother ka bamut ka bamdan lokshu ka salang bat arngut ki khun ki jongka u Chris bat ka Samantha u lok jong ka Anna u badei ru police officer u laklat no ka Anna ka hap trehi bat rihi marwe ya laki jong ki khun ka tre ha ka Department of Social Services ka ne ka department ka de ka bapej penya baki kemi ki kpa ki ya pe ya ria sumar bhane ya laki jong ki khun thang ne hapo office ka Anna ka yo jing tip baya ka case jong ka ka breu ka ba kerteng ka Patricia bat ki khun jong ka lamut ban aino ha ka pat ka breu ka baya trailang bat ka ya ka ne ka case la shimti da ka Anna la saus ne menta ka Anna kam sngu ya hap ya kata ka rai jong ka department ndrei u boss jong ka open sngu thu ya ka baka kam jong ka long ka bakhia palat nalor baka happej hi marwe ya laki khun na kata ka daw la aino ya kane ka case hakawai pat ka breu Andre ka Anna kam priang ya kata ka ong baka Patricia ka khamshania ya ka kala itu ru ya ki khun jong ka Patricia nandu bakidang yarit ka ong ru baki wei kimla ban handle ya kane ka case kumba handle maka khaddu uta u boss ula sha ya ka Anna bakan beteng biang ban shim ya kane ka case bat ban solve no kham kloy ya ka u boss jong ka u ong ya ka Anna ba pihak ban lej mi no shaying jong ka Patricia shibit hi namar ba u principal ula phone yang bat u yathu baki khun jong ka Patricia ki klem wan school shoe la katu kat nesngi manta u ong ru yaka bakan ya lamlang ya uwe police officer ha baka lech chata hangne ngi yo baka Anna bat uwe police officer ki la ya poi ha yeng jong ka Patricia la yo ru bala wa shibun ki Vin Chimes habar jong ka yeng ka jong ka Patricia kala pli ya ka jingkhang tang khandiat ban yo ya kren andre kam sha ya ki ban rung shapo ka Anna bat kala kerpat ya ka bat ko ong sha ya nga bangan rung tang marwe ine ipulit imat ap hang ne habar
kumta ka Patricia ru kala pli ya kata ka jingkang ban yo rung ka Anna pandala poi hapok kamra ka Anna ka yo i ba ka Patricia ka long tieng ba pat haba ka kli ya ka shaphang ki khun jong ka ong ba ki long safe Henry ka Anna kam yo i ya ki khun jong ka she ru haba ka Anna kala le rung syakawai pat ka kamra kala yo i ya ka wei ka jingkang ba he bat la don ru da ka design jong ka khmat ka ba he bha ha kata ka jingkang haba kala le hajan jong kata ka jingkang la wan ka Patricia hangta bat kala halla ya ka bat kala tam khtiru ya ka Anna ha kata hi ka por uta u police officer u badang ab habar ula wan no hangta bat ula bat ya ka Patricia ka Anna kala yo bat ru ya uwei usapi uba ka Patricia ka judeng harendang ha ka por bakadang ya khun bat ka hamadan ka Patricia kala halla bat ko ong wat ompli ya ka tu ka jingkang handai ka Anna kam sngap ya ka kala shim ya uta usabi bat kala lit pli ya kata ka jingkang hangta kala lap ya ki khun jong ka Patricia baki ya songkhop ha kendong bat ka tieng artat ki ong ya ka Anna sngub ha khang no ka jingkang yo ka penyap ya ngi ka Anna kam snguthu bakini ki khna ki ya kren shaphang jong ka layorona kala ya lam ya kita ki khna bat la pensa ya ki ha child service shelter ha kata hi ka por ka Anna kala yo i ya ki dak ba ing hakti jong kita ki khna uta uwe khna ula ong de maka kabala pening ya ki kiti ki jongi hang taru ka Anna kampat snguthu bakini ki khna ki ya kren shaphang jong ka layorona hadin kata ka Anna kala lej no shiyeng ha kata hi ka mit ka layorona kala penyap ya kita ki khun jong ka Patricia baro arngot da ka ba pengam hapo kumba kala le ya laki jong ki khun hang ne ngila ban yo i ba ha ka por ba ka layorona kala mut ban penyap ya kita ki khna kala tu chi ki umat le se de na kane ka daw la khot ru ya ka da ka weeping woman ha yeng jong ka Anna pat ngi yo i bala don ba phone ya ka bat la ya thu ba ki khun jong ka Patricia ki la ngam jelop ha po bat ki la yap no ka Anna lem bat ki khun jong ka ki la mi no na la yeng ban lech sakata ka jaka bala jia kane ka jingjia andal apoi hangta kala ong ya ki khun bakin ap ya ka ha po kali kala pak ru ya ka kali kham sajngai na kata ka jaka khnang ba ki khun jong ka kin om yo i haba ka Anna kala lech pe ya ki met yap jong kita ki khna ka Patricia ru kala poi hangta bat ka ong ya ka Anna badai ma pha bala penyap ya ki khun ki jonga satang simit hi ngila dei ban yo jing lai luj no naka hanrei naka daw jong pha ki khun jonga ki la sha penyap no haka ha kata ka por ka Anna kala kli phin yo jing lai luj naka ka Patricia ka ong biang naka layorona ken pha naka pat hadin kata ki pulit kila pensyong ya ka Patricia hapok kali bat kila yalam no ya ka hapok kali jong ka Anna pat la yo i ya ka khun jong ka Samantha kadang yo thia katba u Chris pat udang pej peleng ula hiar na kata ka kali bat ula lej pej tu ya kita ki met yap ha kata ka por ula yo sngo pensan ya ka sur kan thei ka bayam shadin jong u haba u phaidien u yo i ya ka layorona bakadang khot ya u shalade haba umlej kala ja no nangta bat kawan pau kensan hakmat jong u ka bat nakti jong u bat ula ing kata ka jingmong jong ka kti jong uru kalong thik kum ka jingmong ka baladon hakti jong ki khun jong ka Patricia u Chris ula shapting bat ula phet no nangta bat ula shong hapo kali ka layorona kala wan biang hangta hakali ban penting ya u Chris kala persyang ru ban rung hapo kali hendrei kamla ka Samantha pat kam snguthu ya ka ka bajia hangta hakata hi ka por ka Anna kala wan hangta bat kala yalam no ya ki shayeng ha ka step ka babut ka Anna kala lech shakawai ka yeng mane pat habar jong kata ka yeng mane kala yo i ya u Rafael Alvera u badei ru unong le bertong udang penkhia ya ki breu hangta ka Anna kala kli ya u father shaphang ka layorona u father ru ula ya thulut ya ka kat ka ba utip shaphang jong ka ha ka nexin la yo i ya ka Samantha bakadang ya lekai hajan swimming pool ha kata hi ka por makaru kala yo i ya ka layorona hangta ka layorona kala bat nakti jong ka bat kala penmong ya ka bat hakti jong ka Samantha ru la yo i ya ka ju kadak kumbal adon hakakti jong u Chris bat jong ki khun ka Patricia haba ka Anna kala poi hayeng ka syam ba ka Samantha ka tieng bat ka syong marwei ka Anna kala kli ya ka shaphang kata ka jingmong hakakti ka jong ka Samantha pat ka thok bat ka ong ba ka ur haka por man miet pat u detective Cooper ulawan hayeng ka Anna une udei ru uparlok bayajan bat ulok jong ka u Cooper u yethu ya ka Anna baki pulit ki tharai badai ka Patricia hi ka bala penyap ya laki jong ki khun Henry haka por basha penyap kita ki khun jong ka Patricia ka don hajing eseng kumbala yethu da ki breu ki bala yo i ya ka u Cooper ula ai ya ka file jong ka Patricia haka Anna
bahkan yok study yaka syaka wei pat kalyang ni yo I ya urafel ba ulawan haying jong ka Patricia bat udang kalek yaki umat jong ka layu rona ibala jaw hangta hadin kata ngila yo I yaka ena baka syong halor jintia bat kadang pej yaka file jong ka Patricia ha kata hi kapor kayo sngo basawa hakam rasyatja haba kala lej hangta kala yo I ya Chris ba udang yaj hakajing yo tia kendit kawai kajing khang kala pli hi dalalde long kumba don bawan kendar jubor yaka ka ena kala yalam ya Chris sajintia bat kala pentia yo bat kala lej pej ru yaka samantha hakam rajongka ha kata hi kapor ni yo I ba kala yurona kala yeng hadien jongka la don ru bashim yaka file jongka Patricia bat la bread yaka hamadan ka ena kala sngo kumba don manore mano hakata ka kamera hangtahi kala yo I ya kala yurona hakamra jong ka samantha kala mut ban lej rung hangta hendrei ka jingkhang kala khang hi dalade hadin katapat kala yurona kala wan hapok ka kamera jong ka ena kala bat da udieng bat ka ong ya kala yurona bakan pet no nangta hakata hi kapor lawan Chris bat ka samantha bat kila pli ya ka jingkhang ka ena kala yalam iki syakamra thia bat kala pentia yaki kun hajin tia jongka ndrei makapat kam yo tia kata kamiet aka sngi ka babut ka ena kala lej ban yakendu ya ka Patricia hapo jail ka Patricia ka kenok bej badai na ka daw jongka ena ki kun jongka kilayap ha kata ka por ka ena kala yo I ya ka dak ba ing ha ka kti jongka Patricia ka yathu badai ka layorona ka bala pen ing yaka bat ka ong banang ne syakmat ki kun jong paru kin sayo sngo ya ka jingyam jong ka layorona bat kan sapenyap ru yaki ka Patricia ka yathu ru ya ka ena bakala ong ya ka layorona bakan penpai no yaki kun jong ka bat kan ra no yaki kun jong ka ena adin bala dap keren ka Patricia yaki ne ki kentien la pen I ya Chris haying ba ula yo sngo ya ka jingyam jong ka layorona kala wan hangta kala penting shwa ya u hadin katapat kala bread ya u bat ula hap naki mau jengking syapo hangta hi lawan poino ka ena bat kala yalam yu usha hospital u doktor ula call ya ka social service department hadin ba ula yu I ya kidak ba ing ha ka kti jong u Chris ha ka por menmiet u kupar bat ka kolik jong u ka dona kila yawan hayeng jong ka ena ini kidang perkat ba ka ena ka ju syok ju dat ya ki kun jong ka dona kala sedang ban tokit ya kita ki kena hadin kata kila ya lej no nangta anda la lej no u kupar bat ka dona ka ena kala keli ya Chris syapang ka layurona bat Chris ru ula ya thulut ya ka ha kamra sumpat ka layurona kala mut ban pengam ya ka samantha hapok ka batap handrei lalap bawan no ka ena hangta bat la pelaj ya ka samantha ka layurona kala mi biang hangta kala bat na ka kti ka ena bat la pening ya karu ka ena kala ya kun bat la yo pet nang ta rengkat bat ki kun haka nexin ka ena kala wan kendu ya father hapo yeng mane father pat u yathu yaka bahaka por bu ulara yaka kun menriu enable ban wan shiyeng mane kala attack bat lapan mensaw ya father u ong ru yaka ena baki don sisa kirngai hakane ka perthei bat wat mangaru ngatib ha ya kata ka ena kala keli ya father phila ne em ban yarap yanga father u ong baka balang kan yarap ya phi tang bakan simpor hadu arne laita ya we ban yo jingbet ka ena kam sngula apshu hadu kata por nakata kadaw father ula ejing mut yaka bakan lech sha urafel haka nexin layu I baka ena bat ki kun jongka kila ya lech sha urafel ndrei urafel ula kentaj ban yarap yaka ndrei habal akarpat ki kelung ula isen yaki bat ula menjur ban yarap urafel ula lumlang ya kita ki tiar badon kambaro naka benta ban lek bertong ban lech ra shaying jongka ena anda la poi hayeng ka ena ula shim ya kawai ka peleng haka keti bat ula buru sibun ki peleng halor me bat ula kenya la krem hangta bantip badon sisa na em ka layurona hakata ka yeng haba ula dep kenya ula penpai ya kita ki peleng bat usyam ba baro ki yonglut kani ka long kadak ban pensisa baka layurona ka don hangta hadin kata urafel ula suj ula syor ya kata ka yeng ula pendon kam ya kasap ka jong u ban khanglat ya kata ka layurona ban wanrung hakata ka yeng jong ka ena namar ka porru kala jan miet mat ka layurona ka klan bor ba ha ka por men miet na kata ka daw ula persangkat bala ban ai jing ya da ya ka ena bat ya ki kun ki jongka ha kata ka por u Chris ula shim ya uwei uding pna bat urafel u batai ya u syapang uta uding pna ba udei u balasna da uding fire tree namar haka por bakalayu rona ka penyap yaki kun jongka de tangki fire tree hi ki bayo I yaka bat kita ki fire tree ru ki yayam haba ki yo I bakalayu rona kala penyap ya laki jongki kun
dei tang kini ki dieng he ki balong sakhi ya ki pop jong ka layu rona na kata kadaw ka layu rona ka tlot borno lada don hajan uta udieng u rafel u ya thuru ba ka layu rona ka long ka bakhlain bor hadu kata na kata kadaw ki hab ban ya tlilang baro ban ya khun persya ya ka hadin kata ula shim ya ki umat jong ka layu rona ka ba ula kolek na ying jong ka Patricia ula duai bahkan kelabi ban yo pendon kam persya ya ka layu rona ondala amid kila sedang ban yo signal ya ka jingwan ka jongka hangta u rafel ula pensyong ya ka ena ka Samantha bat u Chris ha ka wai ka kamera bat ula thang da ki mombati ha saudong jongki bat jong kata ka kamera ka layu rona kalawan wat ya kita ki kena kala senria bat la perhut ka leer bat kita ki mombati ki badon ha kata ka kamera barok kila liblut ka layu rona kala attack nengkong ya ka ena hadin kata saya u Chris bat kala mut bantan ye u syabar jong kata ka yeng henrei la bat no u rafel ye u rafel ula the ya ka da katahi ka umat jongka ka ba ula dep ban pen kelabi ha kata ka por kala ing ka dur khmat bat kala kham tlot bor henrei kimla pat ban penjot ya ka u rafel ula shim da kish ing jong u fire tree bat ula draw ya uwei ulain ha ka jingkhang ba ka ban rung syayeng ka layu rona kamla syuban kam nalor jong uta ulain bala roj da kish ing jong u fire tree bat kane kala nang pan bitar syu ya ka kala lek pli ya ka jingkhang ka badon nadien kumta barok kila ya marek syata ban khang ya kata ka jingkhang ka layu rona ka don da kawai pat ka jingthmu baka lek kumta kenang ba barok kin ya pelet jingmut syakata ka jingkhang ka badon syadien maka pat kan trap ya ka Samantha da ka khun benriu ka jongka bahkan mi syabar jong uta ulain ka Samantha kala yu i ya ka khun benriu jongka habar jong ka jingkhang kala persyang ban shim ya ka hendrei ka kenmau ru pakam dei ban cross ya uta ulain lada long kumno ru ka ena kala yu i ya ka Samantha bat kala khang ya ka bahkan lek kumta mat kala mare man lek tan ya ka Samantha kala yo ya kata ka khun benriu ka jongka bat kala syutan ya ka ha kata ka por uta ulain bala draw rafel da kish ing jong u fire tree ula dekut no nak pedeng kumta kalayu rona kala tan ya ka Samantha syabar bat kala khang ru ya ka jingkhang kala tan ya ka Samantha hapok swimming pool bat kala persyang ban pengam jelop ya ka hangta henrei lawan poino ka ena hangta bat kala kenti hapok pool ban yarap ya ka Samantha kalayu rona ru kala attack no ya ka bat kala jan yo penyap ya ka henrei hakata hi ka por u rafel ula duai bat la senrej da ka jingkerku ban penkentang ya kata ka swimming pool kalayu rona kamban sesu klem da pelat ya ka ena bat kala mi no syabar jong kata ka pool ka Samantha bat ka ena kila laj im bat kila mi lang syabar jong ka pool ngiyo iru ba ka ena kala yo bat hakti ya u loket jong kalayu rona himat dei ha ka por ba kadang ksaj ban yo laj naka kala yo bat ya uta u loket bat ula dukun no hadin kata la ya lam no ya ka Samantha syapo yeng bat ngiyo i ba ka Samantha ka kwa sikwa ban mi syabar ka ena kala lengo ya kane ka jinglek jongka bat ka keli ya u rafel na ka ei ka daw ba ka lek kumta Rafel uyatu baka Samantha kala syak poses ha kalayu rona na kata ka daw man baka khot ya ka Samantha ru kan lej bej u ong ru ya ka ena bakat ba empat la bante lakam ya kalayu rona ya kini ki khna de ban shu set no khop ha e ha ka next scene la yu i baka ena bat u Rafel kila set khop ya ki khun jongka hapo jongka wei ka duli kumba set ka Patricia ya laki jong ki khun la yu iru ya kalayu rona baka dang apsa habar jong kata ka yeng ban yo penyap ya kita ki kena ka ena pat kadang pen i ya u Rafel uta u loket u bakala yo pejut na rendang jong kalayu rona u Rafel u ong ya ka bu bha ya u ne u loket ngin sadon kam ya u ha ka por bangi ya khun bat kalayu rona hadin ka tu kat ne por la yo i bala wan ka wei ka breu ha jingkhang kala kam ya uta u lain bat kala poi ha kata ka duli ha ka bala set ya ki khun jong ka ena kane ka breu ka de ka Patricia ka badon ya ka jingej biej balada ka aino ya Chris bat ka Samantha ha kalayu rona te kan sapelaj no ya ki khun ki jongka kumta kala pli ya kata ka duli bat kala mut ban yalam no ya Chris bat ya ka Samantha henrei ha kata hi ka por u Rafel ula mut ban khanglat ya ka Patricia pat kala siat ya uda ka pistol bat kala pen praru ya uta ulain da ka kejat ka jongka adin kata kalayu rona ru kala yo lat ban wan rung hangta ha po yeng bat kala attack nengkong ya ka ena ha kata ka por uta u loket ula hap no nakti jong ka ena kalayu rona kala ra ru ya ka bat kala bread syapok basement bat kala khang ru ya ka jingkhang
hadin kata kala khanglut ya barok ki jingkhang ki badon ha kata ka yeng khnang ba ukris bat ka samantharu kinom yo lat ban phet she ha kata ka por ukris ula yo I ya uta uloket hamadan ula shim ya u bat la lej bat ka samantha syaka kamra ka basalor ondal apoi hangta kila mut ban yeri kalayuro naru kala wan hangta bat kala mut attack yaki hamar ba kala mut ban ksi penyap ya ukris ula se ya uta uloket jongka bat ula pen I yaka haba ka pej ya uta uloket kalayuro na kala kelalong normal ngan ya thu ya pi hang ni ba uta uloket udai ubala ayaka daki khun ki jongka ha kata kapor kala kata I ya ukris kumba ka jukta ya laki jongki khun bat kala yamru shawai pat la pen I baka Patricia kala smutu ya laki jongki jing bakla bat kala rai ban kala no ka bamut kumta kala lech basement kala pen paj ya kata ka jingkhang bat kala pelaj ya ka ena nangta ka ena kala mare ban lech kiu shalor urafel ru ula bud ya ka nadien la pen I biang ya kalayuro na bakadang le I ya ukris bat kadang yam la don ru ka wai ka yit khmi hadin jongka bat ka jain ka batap ya kata ka yit kala hap hi ha kata ka por haba kalayuro na kala pej ilade ha kata ka yit khmi kata ka yit kala paj no bat kala kelak suj biang ka ena bat urafel ru kila ya poi hangta kalayuro na kala kenting ya urafel syasuny bat ula mensau ukris bat ka samantha pat kila mare syaka ena kalayuro na kala mare syaka ena bat ki khun jongka ban penyap no yaki hendrei ha kata hi kapor urafel ula kawang syaka ena ya uta uding pna ubala shna do fire tree ka ena kala shim ya uta uding pna bat kala dung na syadem jong kalayuro na hangne ngi yo I bakalayuro na kala pra lengkhot lengkhai bat kala ja na nangta bat baro la long normal lut bat kane ka film kala kun no hangne hi paralog ba I lada pia internet iki program ki bang ya pen I hang de ngakerpat jur ya phe ba phen ya ai ka jing kershan ka ba pura ka jong phe da ka ba like bat share ya kane in saya shem biang ha ka wai pat ka episode khuble shibun khuble shi hajar ngo